Shubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden gahenyo trep Youth Council uba Robert June Kharjarin ula therting ya ke sarkar halor ka jingjam jongka ha ka bayday bat ka jingpen ken ria ki breu ki ba shong basa ha thamyo maulong uba Robert June ula ong bakani ke ka mat ka bala khamslem ha ka bakila khmilenti ba ka sarkar MDA 1 kala day ban pendep ula ong ru bangimla ban len baka wei ka daw ka bala pensuki no ka day ka daw jong ka jing sa teng bat ka jingdon jong katto ka ni ki mukot duma ki badang sa ha high court baragi wei pat ki court ula bu jingkeli bakan ayu ya ka sarkar bakan su kendang bet bat yat ka kum ki an ka sarkar ka kloi bat kendang ki ba shong be an ha sauli bat ki khasi ha yam balai ye ki ni pat hab banda khro da kejor ula benrap ru da ka baong baka sarkar ka ailat ye ki ban wan ha ka miet banyak keren dai ne kata ka daw ki ni ki yo ban shim kabu bat ban dawa kat bakis ngoman kani ka mat jong ka jingdawa ban pen ria ya ki nong tri jong ka Shillong Municipal Board bat ki wigi department nang tu na Themyo Molong bat ban be ya ki basa be an kadi ka mat ka bala khamslem bat hajing shangi lakmi lenti ba ka sarkar MDA 1 kala di ban pendep ya tu ka kam no beli kadi ka kam ka bala sakut renjan ngino mala ban len ya jing hisya ba kawai na ki daw ka ba pensukino ya kan ka kam kadi ka jing sa teng la ka jing dang don jong katu ka ni ki mukot duma ha ka jing tip ka jonga ki don ar lai tli ki mukot duma ki ba dang sa teng hadu menta katu ka ni po me khali haikut bat la dang bakala ki don ru ki bala apil se ki we ki kut ro lada phipet ya ka history jong ka kam nyamla ban len ba hakipor ki bala depru kala don ke jing ya tengku haki ying ka syari ha ka badi bat kene kam now blai kini ki kharmetor ki ba shong hang tu ngam tep da kanu ka jing mot ki kam ba ka tu ka khando ka de ka jongki kumnu ki nong tri sarkar lada ki de shisha ki nong tri sarkar lani kumno ki nong trei jong ka Shillong Municipal Board ki kam ba ka kwatar jong ka Shillong Municipal Board kadai ka jongki kata ka de jingkeli ka ban kong du abang ngi hab ban kali hatu ka tu ka khando ka jingkeli na kong du ka de sarkar kadai nom de sisa jong ka Shillong Municipal Board bat kata ka kwatar ka ba kam Shillong Municipal Board ka shna hang tu ka kishna ha khando jong no lada kisna ha khando jong ka Shillong Municipal Board te kumno kini ki kharmetor ki batrei ha po jong ka ki ong ba ka kwatar jong ka sarkar ka ba maki ki shong ki sa ka de jong ki kata de ka bon kong ka baar habang ipek ya ka statement jong ki nong alam jong ka sarkar na du ki sarkar ka bala dep ba du ka sarkar ka bamta ki ong ba kani ka jaka ka don ar lai benta kidon ki benta ki ba de jong ka Shillong Municipal Board kidon ru ki benta ki ba hap apo jong ka hima melim but ya kitu ki jaka ki ba hap apo hima melim ki ong ba ki layete ya kata ka agreement ne ka MOU ya ka ba ka hima melim kala aino ya ka benta sya ka sarkar namta ban wanra ya ki project ki ba peru om ban pensiong briu om pensiong kwatan rai ban wanra ya ki project ki ba per ki bala belong ki dukan ne ki shopping mall ne ki parking lot bat ki we ki jaka tila da ka jaka ka de ki jong Shillong Municipal Board ka jaka ka de jong ka hima melim kan yu ya ka sarkar menta ban pen kutno kan ni ka negotiation bat ban yat bet da lengba ka eviction process lada kadi jong jong ka Shillong Municipal Board ru kala di ke public property ka bumut ka property jong ka government lada kadi jong ka himam lim ru namar ba ka himam lim kala da biasoi MOU bat ka lani yasoi agreement bat jong ka sarkar kala di hi jong ka sarkar ka badon kamenta ya sarkar kolong bakan da shim possession no ya tu jaka shim possession ya tu jaka bat lada ki don kino ki breu kum ki kharmetor ki bade ki nong trei jong ka sarkar lada di sisa ki nong trei jong ka sarkar ki penweden kala don de ka public ka kala don de ki an ki ban evict na ki public premises ak beling haban batai an mangi sarkar no beli kat kum ka jing sung thu jong i kalong ba ka ownership halor jong ka tu ka jaka kala dep sai
sebentar jong Imam Lim sebentar jong sarkar bat namar ke Imam Lim kala ai hak sarkar ban wan ra ta development kumbalom ta bro tu jaka ka di jaka sarkar tiga sarkar menta ka di ban take possession shim possession baladaran mano penthut evik yaki kumba kile ha sauli kumba kile ha tu hasenda nyam ya tu ki nong tre jong khasi the same law should apply la dai khasi phila ban be kumno ki de khar le phi negotiate menta ban aying sausan mala phi ka lenti ke proses ke ba ka sarkar kale nadu basdang ha jing i jong akala fil no belai ka negotiation ke jong ki kala long thik kumba phi negotiate ye ki trai jaka hanre maki kimdi ki trai jaka on one hand ka government ka shimba ka di kamdi ke jaka jongki on another hand pat ka negotiation i kumba ki de ki ake phid lada ki de ki nong tri hapo jong phi ka di ki quarter te kan yu phin kala ye ki nong tri lo jong kumdu de ki nong tri sarkar kin dawa ya sarkar ban ong ba aying pa ki dulan ai khandu ye ki kamla lo nampat jo i badon nong tri sarkar hai ru em bakin dawai kata wat ki IS mo habaki pan jakana ka sarkar hapo new selong ki datit kat no tengka ne tengka square feet ki datit ki klempan ai kumat pan ki har meter tina takadau ka jing dawa hi jong ka seng ya ka sarkar me khliam ta kalong ba lada kini ki breu kim ngap shu ya ka sarkar ban ya keren da kata ka ba ai quarter ya ki shawai kabron kam ya sarkar kolom penun kam ya ki an baladon pa sim position ya ka bat evik ya ki kat kum ki an ki sarkar hakaleng jong kari India ki le amta da phin pe ki we ki jalale phitam tang chi square feet la ne phitam tang khandia ru ki le double sar ki rat ba itu ki jaka batam da kadi na surok ne da kadi ha kino tikan EU ka sarkar makhlia bakan le ya kata ngaso ben ong ba kata ka di galenti ki ya ka ba ka sarkar ka di banle ha ka jing sngo jonga kalong bala da ka sarkar kan let civil suit mo kan let da civil code ban ya keren mono bolong tarai te kam don jumuti ka sarkar ban let no ble ka sarkar ka don ki kot ban sya ba ka di jongka te la da don mono ba persya ya ta ka jing kam jong ka sarkar budi ka sarkar ai bagi ta kan kin let re ka sarkar tin naladi kala sai te ba kalong tarai ka don ki kot kiong baga digi quarter te baga digi quarter kamu phi sna ha chakalo jong phi te agreement bat ke Imam Lim kamu mut ba kumbalong mata phi management ka sarkar ya kata te kebodon kam kan yaj bet leng baga proses kumno ban evik yaki namar ka digi namar kila shong bi an ha ka public premises but lada kini kinong tre sarkar ki persya ya ka sarkar ban ya keren halor ka kuatar ke jongki ti ngatrai ki dalam ki service rule bala ban sim action ki sei ki service rule jong sarkar ya keba lada kita ki nong tri sarkar ki le persya hadu baki metri langsung baka sarkar tang ban ya keren sipang itai kuatar ti kelala bat kawai ka stan ke bangi la sai keren nadu mensuangi sai ong ngeong ba lada ya ki wei ki nong tri sarkar phim sim lala ban penbiang kuatar pi ai da ka rent allowance tekan EU ke sarkar mentaya ki nong tri hang tu ai be tanggaran lawan ki marsa ano pen khut no ba atu jaka ye ki wi shu ai tanggaran lawan like no ye ki officer head mo ki ba la yo kwatar re ki pun ki nong tri sarkar ba pli keleng ki yo tanggaran lawan ki haban wat wai hi ying hi unu nong tri sarkar da pin keli un sha posting na ka wi jaka bonu haban song wai no beli yo kwatar tekan EU ye ki ne beli ki de khun khadu ne ki de ki khun persa jong no ba ya balong men start ne ki de ki ai gini ki ba haban ai special concentration lu kan ne hi ki don ki breu ki ba im ha jing phos new ki ba dawa ya banai ya ki klur mo ki don ki breu ki ba de ki kharmitor ki ba perkhat eladi ba ki de ki celebrity balada ki lek maki hangno hab ai red carpet hab ai kita ki ying paki dulan bat ka balai ki nut ban keren mon kat ne kalong ba sarkar kombo ong api ki negotiate bat ki phi le jem ya ki na ta dau ki nut ban dawa stang kat noru kan ya dawa ban ong ba pensna ying ya ki kat karaj pawan lada pisha le te manu ru ba dawa lut hite lada pin ngap lut ya badawa phi ngaru ngakwa phi ba ka sarkar la kan pensna ying pho khasan malaro lada la ban le amta tinat kadau kolong ba kumbo ong phi kolong nadu dewan ka jing le jem jong sarkar ka jing kro jong ka sarkar ban ya keren da ka ba chu ya pen be
haka jing yu i jong amta ka backfire kini ki beru ki kren mon mata ki le mon pi ka jing kli kalong kumno ka sarkar ka negotiate bat ki illegal settler bat kumno ka sarkar ka ya penbet bat ki grade 4 jong ka haka bade bat quarter ya ki wei ki officer te philaj haka no no jaka ki la don lai south li ki quarter te phi hapan occupy bet ya ki tu phinom la bang ba em ngam nom tre ban sa ne ka jaka quarter sarkar pensna yang ada ka ying sausan mala ka bom ju don hiru ki officer ki na ni no tre ki bom ki bakaran kum ta lai no ki khat motor ti kabapan kelumar kumbang ong pi kabakul kumar kalong kini ki beru ki digi nong tre sarkar ki basa akwatar sarkar ne ki digi tre jakane ki digi eine kelumar lut mta na oblika kalenti kumbang ai kalong kam da bet ten re haka jing tip jongi baro kani ki digi jaka sarkar katu ga jaka ka balat to ka de jongi mamlim kai mamlim kumbang mta ki la yate agreement ba sarkar te kumba kalong mta ka digi jaka sarkar baro te haba ka digi jaka sarkar baro ka sarkar ka di ban penon kam ya tu jaka nam ta ka bit ka biang jong baro ngidon kam ban pen kelut ya ka tu jaka pio ila da phile yo isne ye ki nong rep ki bawan ra itu ki johor wan ra itu ki jing di jing thet isne tang ka parking room don ka cold storage room don ka ek room don te lada ya ki lada ya tu jaka la ban redevelop hakta ka rokom ba ki nong rep ki nyo jing mtoi ki nong di jing di ki nyo jing mtoi ki nong nya taksi ki nong nya bos ki nyo ki parking ba biang ki don ki ko stool storage facility menta phi ki nong sna film ki dawa nak sarkar ban ai kita ki cinema nam ta ki jong ki jin la da la ban bu tu kan de ki jing yo nong ka bakrau ade bet tang nam ta ban penon kam la ne ban reuse ya kan ne jaka na ban ta ka jing yo nong jong babun balang ti ka sarkar ha ngaso bo nga ka jing sngau jong ka bar ka jing sngau jong ni ko seng ngaso bo ong ba ka la de benia be khmat ya kan ya kam kala de pun kutno nomor kila kentaj hi ya ka proposal dong ka sarkar ngatrai ka don ka jong ka plan B ka di bendi ka eviction proses kala de pun kutno ni ka jing ya khro ya kejor ya negotiate kala pun kutno ka next step kala di ka eviction proses ka sarkar kala de khro ya ki kim snap kala de ben yai no da ka dah kalenti jong kan kam di bong le bor mar ka sarkar te philit sa mano subu mentang ingin le chongwai hatu sket tret de kala man be te kalong sai kumju ye kini ru sarkar mentang kumbang ong kadi penon kam ye ki an ki bela don lupa bat ki an hi kadi sai ba ya ki beru ki basong bi an hi jika sarkar ka ban pen kerja bat lada ka sarkar kam la ban pen kerja ye ki beru ki bela song bi an haki jak sarkar menta kadi kabomut ba syano ya baro mangin ok pilot haki jaka sarkar alat no ya baro ngin le sawai no hasket triat ngin song kan mamon itu jaka sarkar baro nah kadau kan ni ke presiden ke bawah sarkar ka le menta kalong ka abjing mah du kata-kata baki negotiate bat ki illegal settler bat ki negotiate bat ki employee ki jongki baki negotiate bat ki employee ki jongki haka bede bat kuatar ten re ki bobun te kam ju da long kumta tingi kentu ya ka sarkar sai sen pat baka de bapun kloy ya kan ka kam bat kumnu kan le ngi i haka jing start jong ka sarkar re haka jing i jong ki don sibun pat ki lat kelenti ka baka sarkar ban le don kam than ban negotiate bat kini ki bru